ke United Democratic Party UDP bat ke Hill State People's Democratic Party HSPDP hapo ka Shatri jong ka Regional Democratic Party RDA hakas ngibaar kala Pyllait yaki matrika Ïalap Ilekshon ne ka Manifesto ba kala kular ban yakren bar ka sarkar pedeng ban pentrika mardor ya ka Inner Line Permit ILP ka jingkentop ya ka ketin khasi bat karo ha ka kernet ke bapra ban pendep no ya ka jing yakren penbet pot bat ka Assam ki matrikam ki ba ka RDA kala Pyllait menta ka sngi ki atposan tli ki mat bala Pyllait da presiden ke UDP ba med balik do da ka ba pentikna ban penklain yaki Autonomous District Councils ADCs bat ban peteng ya ka jing yakren ya suk bat ka New Trap National Liberation Council HNLC Ya. Long term board di para liberate dong ka first long parliamentary seat pa ki point di bagi labu ang ni ka long ni ki kong ka jingpun ko board su di district council ka bar ka jingpun ko board di samla ka balai ka yo kam yo jam basau ka pule puti san pada ka jingkan tiu ya ki nongrap bat karep ka yang jongki nang ta ka jing halo ka jingru ka thap mendari ka jingkan tiu ya tin khasi bat garo haka kenet ke bapra nang ta ki kam ke bede halo pot usam nang ta ka wai pat ke bede ke jing ka song suk song san sa ka wai bede ka de ka jingkan tiu ya ki lom trairi nang ta ka jing ya ki kin hon jing da ya ki kin hon nyam ripat ka roi kiu jong ki nyam tin rai alor ki riuslur yele lailot kari nangta ka jing persha alor ka thombor ya ki ripat koi bere ki kam kor barri nangta koi bere ka long alor ki civil service koi bere ka long ka sinshar khadar ka khot koi bere ka India kum ka welfare state kawai kita kahok jom pinong song di badan jingduna akit khotmet nangka kawai kita ka koi ka khia kawai kita kahok alor ka khndo siap bat ki mar ko khndo kawai kita ka jingeda mariang kawai kita ka jingketiu ya ki kinthai nangka kawai kita ka juban nagaleng kunto te kene ka long ka jingkepat ka jongi ka bubu sepai ba